Te ka kuteng ngalabu. Ayu ka Bible ka ong syapang ka hok. Amen. Ayu ka Bible ka ong syapang ka hok. Tinglay de pan yuruay tinglay ya bet syakak jin ka jok lay. Ngiriya bet nang Isaiah ka nang ka ban riu pasaw ka khot ka ban riu. Ayu ka Bible ka ong. Nabangi barok. Nila gelalong. Kum ubong kuy. Bat ki hok jongi barok ki long kum ka jan da tingit. Ni yak style no barok kum ka sla. Te ka jing bom hok jongi kum ka le air. Kila rong no yani. Amen. Yak ni ka de khot, yak ni ka le nong, yak ni ka bentang ani thui pi. Na tu ar hajar khat lai. Ngala yo yak ni ka bentang. Tin rei hak tu por. Kijumut kijing perkat kijonga kin pagia ngasum snu tho takin tiat chapang kane ke bentang bat ka taru kolong ke badai tehen rei kak badang ya kisni ka badang ya ki por ngane tho ye pi ublei unang penya ri kijumut kijong pi amen long ki bas mat bahabat pule ga chen ka jok ublei bat ngane tho ye pi la se sansna men chwa pi pule ga to ka khot kisno tho hai to bentang kin diat bat hadi nang tu pat anda pila puli yang piyo pat ke ka bakam kemai men nama ka jin ka jok play ka de ka bayai kemai man la gasngi tenga ni tho ye pi man ba pi puli pi dang yo shu ki jingmot ki bakam yar nama kata la pi puli ka jin ka jok play kalong shisha ka ba bang ka ba tiang hado kata tenga ka banga snu tho ha ki por ki bana let no ani tho ye pi kalong banga snu tho tang ya ka tohi ka benta ka ba let's say menta pia kendo ya ki ni ki brio ki bompa long Kristen let's say ki Hindu la ne ki Khasi ki bompa long Kristen ki de ki pa ha let's say ki bom ju thak ki bom ju shukor let's say ki ba em ka jingem ka ba bom ju kan snow si ya no ru han rai ka den ka jok blai ka ong no ka ong bat ki hok jok pi baro ki long kum ka jan ba bit tingit kamu buat bang kata ka hok ka jongin em kam don dori hak ma jong ble ka long kum ka jan jabo amen mano ban chim ya ka jan ka ba jabo let's say kum ka jan sat yen ka jan bani nyak yem wong sat yen te ka buat ba kam don dori ru em ka buat upri la u hok sakat no kat no ru ka buat ada prian hiyo ble ka buat don jing pen em amen tingas no tho tak ta ha kita ki por ki bala let no te hendrai mentu kaski katau trai wo onginga ba phan kran chapang ka hok ba tha ba ula ai ngai ga ni khat mai bol ula pen iyan nga ba plan ikam i ba ha ne bi bangi le ki kam baret ba ha ka bangi le om dei re ba ila bangi te ban le e kata wat ibarat pile ba le se pile ba ya no re no ha ka no benta ngam la ban tet ka ba pile ba ha ka ba re ne ha ka ba pau ne te henrei tang kita ki video i ba uble utet ya kata te henrei ngini ban snu tho ya kan ne ba itai kam baret ba ha ba gile om dei re ba gile mangi henrei ba ro uble kata man te ni tho i pi ha ba ngaduai de ngase duai ngom trai ngom long i badang ala kat niru dei me penla hari ni thui pi kata kadai ka bang asu duai tang kum idat bangan nom snow sarong hari hado nuat pan ngaju ong kum no ong badai ka donut jongahi ka bang athrang ban le namar kata ublei ru ula ublei ru ulong ai bore ngatang bang asu don hi tu men sin snow sarong re ublei ba badai ka donut jongahi gitu ki bom la ban le gitu ki kam ki ba badai ka don runar jong ki hi nga ngase mundur bahai kata te hoi ka jingkran te kran hi da ka jingai ei ublei ngala kum ta de kam ba kata ka shumi na shentor te ngam das no thu te ngado ka do no ngam she mas no thu ngado ka do no ba plengi kam i baret ba bahai ba ngile kamot kam dei ka jingla ka jongi example gan ai menta namar ba na duk Aja kat lai habang alat terang ban syakri ublei. Na do bang alat terang ban syakri ublei. Te ublei ru
Uyo ikan yang tak jing terang kejonga, bat nomor banget terang open ipau kenyanga, hari jing pos ni open pau tu hari jing pos ni pek utau beriu selek entar ipa kata ka beriu selek entar bat aja shisha, bat andal aja, namar balaktif, dom shu, dene, tingin dom shu, tingin ikan takin ka hak kejong ublay ka ba ulapan pau lupa te, ulah de biat ho lupa ka muda ka jing pen pau jong nga salah te, nama example mental ada. Ukhlapen pau lupa nga, te kamot balada kita kibri bilas ni nga kamot kadwan mega jing bitar, kadwan mega jing dom, te lada nga dom lada nga bitar, lada nga snowsi kamot nga larem, nga lafel, te henry na pato lada yat ho lupa nga, te kamot nga lapas, te kita ka jing pas ka jong nga, kamot kam day na ka jing lak ka jong nga henry ka di ka hok ka jong ublay, te lese ki dapat kini kibri kiba, kibshala yo ipau, te henry. Ublay pada ubo ang don ka jong ki makin smart pun puli ka jing ka jong ublay pada haba ki puli kanipat ka ay sim amen taga to hari ka hak ka jong ublay namar balay namala ra pila ru namar badan ka dinte pila example man tagi priyo kila keren ko ye pila yu I la syak keren ben yu anes la syak keren ben yu jisu la syak keren ben yu to la syak keren ben yu to la syak let ben yu to la syak let ben yu to taga mot kadai kani taga mot dai lang bakak jing ka jong ublay ba pila lada omdan kani piyu ine mi kini di riu protein nama ba kim tani ka ting ka jong ublay kim la ban ya ha ka hok ka jong ublay pali kim tip te nama ka tangan ong pi ba ki ba yu I paru dei nama ka hok ka jong ublay bula pen pau ba ki ba yu I paru ha ba ula bo hi ma u ha ka don ka jong ki ba kin puli ka ting ka jong ublay kamu kene kene ka hok ka jong ublay ka bala da bi thu lupa la ba tai lupa nama ka ta ba ka wei ka kam ka ba hok ka ba nile kamu om dei ka jingle ka jong ni paro ka dei ka ba ublay ule nama kata kamu minton hok amen kamu ka hok ka jong ni ka dei ba tang ka sergat jot te ngine pe chishu menta Petrus ningkong kal nong ka ba kal khat ka ba saw ubadala dehi ubadala dehi ulabano yiki pop jong I hakamet jong u halor kata kadien bah ba ula yap sha kita ki pop ngan yo im sha ka ho ubadala jingjingam snam jong u la pen khia epi hamni ni la yo Yesu sho ba mani ni long kita ki ba pop kita ki bom dan hok henry la pen hok yani dak ka ba Jisu ula sha ya halor kadien na ba ula long pop ya la di ban pen long hok yani amen desna ha ka ni ka benta pin yo jingmut ha ka ni ka benta namar bon ha let's say pidon lala ka jong ka jing thu let's say na example menta let's say ilok jong pi ne himan jong pi ne para jong pi ne ki bahaya ki bahasan ne let's say pidon ha ka jing pang let's say ka jing pang ha ka pop lani ha ka jing pang let's say jing pang mensim lani ha ka jing pang ha ka men let's say ki pang mensim namar kanu ka pop ka bakile let's say kim yo thia kim yo dem kilong jinjar ka jingmot ka jing perkhat ka jing pat ka jing pra hi hasan lani pipang pilet lani don ki pang ki ba hitom na ki bahin ki hasan ki jong hi ki ba ki bila sho hi ban yo ya ka jing khia amen te lada shuat benda na example ngai pi lada don na pring jong hi hang ni ki ba don ha ka no ka benda jong jing trot na example shwa na ka benda jong pi na ma ni ngimtet ni don ka jing trot ayu ha ka jing yem ka jong ni te lada ublay udang la hi ban pin keduk ya pi dang dan hi ha ka ke yeng ka ba khot ka ba kentang ka jong ublay ka ba pin dwai kum ne pin dwai ya ka to ka bentan ya ka ba pimla pi ha ban dwai kum ne ka na example pi la se kanu ka bentar nganam nyong proteng kata ka bentar ka pitrot ha pitrot ngam te pin dwai kum ne ke nabar ublay ka ni thoi pi uju ya ka mon balai loi ya kibriu bat em hani ha proteng ai ka mon balai loi ujet ka ba haru ka don ka ba sniu ka don te re pi pat pin dwai kum ne kai pin dwai pin try wat nam ai ya ka mon balai loi ya na henry to hukum yang nga dengan la namar ka ni thoi pi Kita mau ne ba ublay ula hukum ya kada bakan kran beriu bat kada kala kran beriu amen
ublay ula hukum ya kaduriau bakan long jai bakan duriau ru kala kongo te phin duai gen ya kadu ka jing tron ong trai wanam ai ka mon balai lo ya nga la da me men chu ai ya ka mon balai lo ya nga ka mon ngan non la Henry tu hukum ya nga te ngan sala nama la da ya ka kada kabadai tangkap rat kabom dondori mat jong ble kam dondor mani dei mani ki dondor mat jong ble te Henry haba hukum kala long wat kamarian hi kala ko ngu kaduriau kala eryong kala ko ngu ya te mangale kat notam la da me men chu hukum te ngan sala mani thu ipi shi spot percent pen sala te la da don pat kita ki brio ki ba piu I ki ki bhai ki jong pi ki bom la sho ban duai ha ka ta ka bentan na mar ba shispa ka jinglong mun sim jo ki kala yap te na ba la yap ka jinglong mun sim don sho ka jis ngo tho na pi ki ba pang stroke ki don ki yap tam hi ten ki dang em ka ki dang don te ka jis ngo tho te na ki don ki brio ki ba la yap pe shispa na ka ba shispa ki bla sho ban ngo tho kamot hatan iwe na yeng joki iwe te de ban don bet la kum no iwe de ban don mat ita iwe indoi kum ta hi trai wanam ai ka mon palai loi ha u la ne haka hare tu hukum ma me tekin sala tengani thoi pi kini ki priu la ki la ngop hau drugs ne ki la ngop ha ka kya ne ha ka tam au ria ne ha ka bam sap ne ngan ong ye pi la da pilong kita ki ba bet shisha ne uble unju ba bet Dara pi bet ma pi nem utu priu la da ulalong sakat no kon no un bet namar balik namar update te da ka hok jong u omne da ka hok jong a hre de da ka hok ka jong uble me namar ka chi ka jong uble ka ang uwa ni kita ki ban penyeng ya ka jingker ba ka don tang wei wan penyeng ya ka jingker uble un nam penjang te utu priu te ki ba yeng jong pi ne se ki don hak no ko ka pop ka ba ha ba pi bet o mi long shu ting ting pi leng ngwa ban bet ye ki ni ki priu ki ba lam ngop ki jingop ki ba shirkai kan rai ama kilai ne thu ye pi katu kam dei shu da ka bor ka jong kitu ki brio kam dei shu da ka bor jong ni ki nong duai han rai dei na ka rukum nang jong ni bangin duai bangin chi ye thu ha u ma upat u ba la thau hi u la te na ma uble ka ni thu ye pi u brio pa sakat no ko no u la be ban ban em tu brio u la be ten ban kla u ai ka man ba la no tam ba la ni nang pat ban duai ka mot na ka ta jong kitu ki ban nang ban duai uble bu penkelake te namar kata ka hok ka jong ni sno tho ba nim long ai ru em rai david uble namar kata phin duai kita na kam ta yala ni ru hai te jing klot ong ta wan nam ai ka mon balai loi namar da ai ka mon balai loi bon sin ka do ka klan palat ba ka men sim ka trot han rai la da hin shu ong duai ho krai tu hu kom ya na te ngan sala ngan ong ya phi spa na ba spa phin la ba nam dai dei ba duai ru penong ta tu hukum ye ki te kin sala te kan ong ye pi kin salat bet man no ba don ha nu ka bentaru kamot kamper ka don bet ka ta kalat ka ba pelat te pi shule kum ta ba chispa na ban ai garanti ye pi ba pensa yo ye ka juba ke ni ka benta na ma bon ha ngali yo juba ha ni ka benta te ni pe chu Matthews kan nong ba san du khat ba henry kibat ngan bat kibas yang ni ko na ba on pendap ye ki te kabot bang mangi kun ki breu nim ton hok ai ru em ni klem yo ai ru em da ko hok ka jong ni pa ro ka de ko hok ka jong ule kan rai ka ba don kam ka de ye ni ban le kum no ban chu sliang ba chu thrang ma kan mau ha war ja khat lai na ma ba la thrang paran ule pen yi lu pai ha ki ai bar khoi no ba le na ma ka bai bang ru ngara puli ta kan dia te na ma ngara puli ta kan dia te kum no kala ban ai man sini na kan la ban ai man sini ma ba ngam patip hadu ule ban pai na ba hadi ban puli chu bo ni ka ba ban ngasa puli a ko le nong hisi bat ngasa nang lak ki ai bar khoi te ha bang pat lak uju ban pau yang a hang ji pos ni ba da ba ngam liru uju ba yang a ba ju job no len ba kita ki jing ban pau te dan kam bahai gini ke jing perang pishu perang bakin lai da se pidon ye ko men sim jo jing pitar pide ban sliang ban lat na ka jing pitar pide ban on try na ra
ka men sim ba phim la ban yai sha phi de ban thrang ba phim long ki bri ba ban yai sha tam ban chu thrang ka mun ma upat un pen la e phi amen ma upat un pen la e phi da ka ba phi thrang ba da ka ba phi ong tu hukum yang a te ngan sala ngan ong e phi phin la ba na ma la dai ka mariam ushu hukum ka la long yang ni le ka no tam de hen bai phi ha man nang man du wai ba phi nang man ong e phi kan lo sha ba ji ku khu na mar ka ta ngan ong e phi ba la da phi yang den ngan ong e phi ki jing ten jo ki ba e u ble un ai phi ka jing job da ka kam ba ngai tho e phi hau ar ha ja ar huai kala don ka jing ten jo ka ba shir khai ha ka jing ka jong nga ba kat ka ta ka jing ten jo nga ngai ka nom ja shu hi ha ka jing ka jong nga bat nga la job ye ka ta nga ne tho e phi om dei da ka bor jong nga han re da ka kam ba nga la job ye ka ta ha ka ka stat ba nga la sno jin ja la da khandai ba nai ka ta ka jing ten jo ka la ya la ti bat men stat nga la dwai gong a tra la da mem ai shu e nga ka jing job ngan sa le du job ben klan pap ngan sa le du job bat ha ka stat u ble da ka kam ba bat nga sa yo e ka jing job man ong ye phi ki jing ten jo ki ba phi sno tho ba phim la shu han re ngan ong ye phi tam ba phi chu trang te ba phim pen sno hai u ble tam ba phi chu sliang ba phim le ke ka ba ngan ong ye phi u ble da ka kam ba u na jing job ye phi nga ngal le ma ka ta men te ka tu ka kam ba kawan kete ka hok ka chong ble kam dei shu ka hok ka chong na ma da ka bor chong ale ngala tip ba ngala pop bet ngala hablet be chru jok ha u snam ana ja ra ku we te hen re ble da ka kam ba na yo ya ga jing job na mar kata pidon kam man sliang tai e ki ba ha te kawan u ble un ai ka hok ka chong u happy yaman ini pet shu hebru kala nong ka baning kong ka khat ka pida ka hok bat ni la isi ya ka bom hok namar ka tau play jong me ken ula pensle ye me da ko pliang ka jinkman tam ni ki parlok jong ne u jisu de ba in ka hok bat u ba isi ya ka jing bom hok namar ka ta la pensle ye u tam ni ki parlok ki jong u te la da pi kwa ba ble un pensle ye pi ko ba pensle ye u fra jong ni pihak penlong kita tiba isi ya ke pop bat I ya ke hok bat da ka bang ong gi pi pan bor no ble ba pin yok ya ta I jing thok berit pi da ban kia bat ya ta bar ro kamot dei be da ka hok ka jong ble dei da ka hok ka jong pi pin salak kai man yok ya ka jing pun sle man yok ya ka jing kmen te pihak ban isi be ya ke pop hi em ka berit pihak ban isi bat pihak ban pan bor no ble ong tra ai boringa ban isi ya pop hukum yang dengan isi yang pop pia le ban mi ban tai ke ni ke jing dua em ngan ong ye pi pen salong ki bri ke bajanan naman nga men ki kisni masuk tho nga sno tolot kala den reng ok to hukum yang ngate ngan sala bat hitep tang shudwai kum tan em ta ba kata ka jing dua kum dei ha ba shudwai tan ne shitor kamu hap dei ban don te ka jing tram na ka do no amen hap dei ban mi na ka do no dei tang bala mi na shintor ka ba shumi na shintor an ka to ka jing duai tang hane hasat ru kanum ka pre kanum kiu hi re sha beneng re hapen mi daru ka mensian pi hapan ong tu hukum yang ngate ngan sala dengan ong ye pi pin sala bet ka no ka jing plot ka badan pi duai bet ye ka benta an ong ye pi pin sala namar om dan re pleng bu we bre om dan ru bala wat you we ikam iba ha om dan re da ka bor jo u bola re barro ke dei bet da ka jing pelak ka jo u da ka ba pi shu tram pi shu sliang shu pan bor pi shu ong hukum kala shu long be amen ini bet menta probot saw katra Henry kalenti ubahak kalong kum ka jingshai ka batan shan ka banang tan shan hatu ka bajanai kasni manong ye pi ki bri ki bahak ki ba yo ikan ka hak da kalenti ka jong uplay da ka ba kila nang shisha ban wa ka hak ka jong uplay da ka ba kila IT lot sha uplay kalong kum ka jingshai jong kasni ngani thu ye pi of day ta ba ka pen ria ya ka jingdum te Henry ka ai ru ka jing saat amen te habas ayo men sim ne manong ye pi la da pilong ki bri ki ba hak ne e bar khoi pilong ki bri ki ba hak ki ba shita ne manong ye pi hakanu ka jaka ka ba pidan ne pilong ka jing ku
nama hawan ke jing saat cuma benda haba ubri upejak uyang ru dene te mre haba wan ke jing saat kawan mensim biang te no wi pi haba no jaka ka pi don na pi long kita ki bri ki ba ka pi ai mensim ki bri pi long ka jing tengen pi long ka jing ku pi long ka jing penen da utrai pi long ka jing penen te ka ba ka long ko dor haba long kita ki ba but kita yai tension haduk ka ba janai ka si kini kibri kibri hok em hani ko epi kilong shisha kum kata kasi nga ay mo yuble kadan ko ikabri kayo ipaw yang nga ba nga day kata ka kajak sngi bat maka bat mga ilong kata ka kajak sngi te ka pa syak sya kibriyo te kamur kiyo mensim kibriyo te ay gi bangin long kum kata ka kajak sngi ka ban long kata ka jing shai te yang katangi yo ta ka bangi im ka jing im ka ba hok da ka lenti ka jong try te pi julap nem ye kiniเราได้กินเนี่ยกุเทียจงพีกละลงสมาละเงากุมตัวระดับพินชุเลยทัดหาคนว่าชิดกสีกวันเพียงละจิงสมาอยู่บีพิลาจุลาปีกตาเต้เขาบอกกูเปรี้ยวอันนี้กับเปรี้ยวที่ปักลงจงพีเดสกิลังงบหากันลูกปอบกับลาสมาหันไรดักจิงยาได้ปักลงบัดพีกินสลบบัดที่บาสมาอยู่บีและเสหากันกับปอบพีเปรี้ยวกิละอีซีตั้งมันชมมาจันหรืออีซีได้ชุมดกุมตัวได้เลยกิตุกิบาสมาจินจาร์นุกนุบันนี้ชงจันจินจาร์เนี่ยte kidon kibriu ki bas ma pop te kibriu ki ma bani shong marjan namar shong tang shi phang ar phang latin si kan no phog ti chu that em man shong lam ba ki te la phet chinai te hen re len ba jong phi la phi don ni ke jing shai na mi ke ka hok kawan ka ka jing tan chan ba ki kibriu ki ba jing yu tung no no kin salong pat ki ba yu bi ba kin salong ka jing gur khu te para por ni ban long ka jing ka khui kibriu ba ka jing ka chu play ka ong shu shu kum no ka ong proper Shipon riang lipat. Ki jingker ku ki don haga kli jong bahok. Kamut habong haga kli jong bahok. Kamut haga jingim jong bahang. Tenamar kata ya leban be siya kani ka jinghok ka jong try ngan ong ye pi. Ba ka jingker ku bandan haga jingim ka jong pi ka ai mo siya try ngam snow sarong try ai mo tra habang wan siya ni habang adang mi na ye ngadang kuslay pala ka kata ka ji kuslay jong ka ba ngam tip shoni tip ngan sum kum no tip ka kum no tip ka yen ka bangan yo tip ka banlong no ngadang kuslay tip ka light kum no ngadang kuslay henry ka wan ka sur ka jong try ka bo ong nga ka ne mi dang ne ngalap kre ya pa ka jaka ka ba best pa but ngam shemla kurdo ru ngadon hakade ka jaka ngarap ka jing sok da ka jing kemen ki kampa ru ki jashibon ha ba jing yang nanti ka jonga te na bar kata la pi im hi ka jing im ka ba hot ni ka ba shipen snow ba ha ba yu play da ka bor ka jong play da ka bor ka jong yi mano yi pi da don ha e ru pin so na na perkat ngo hayeng imete kumbaju ong gitu ki ba hayeng jonga ki on mommy's hotel mo hayeng imete hendrai hu da kam enjoy bang ni sani bang bang san men kasni ka janang bang sani na bang stay ne te bang bha ba se ding shang oh bang kat ka ba shet ka ru shu enjoy ne om jun dan ka ta ka bang mim ju yo man bam do man kasni ba me tang ka jhor tang pa por plan tang pa da bang ja ka jing bang isan ni shu ong bet mommy yummy man bang ja Tena perkat lo ni asyik mundur mo. Kami nanti tip kay kebanjahan re. Haga jaka kamu kurang wela mem. Tapi yang baik enjoy be namar kata shuim hak em himdan kapan kuslai ru ya bakar jika jok blek ong shop no bakar kawan nyau. Kong kajingkan mau ya ubah hak kalong kajingkur ku. Kajingkan mau ya ubah hak kalong kajingkur ku. Example nanti aku mga mentang ala ajin kran ngala bo hapa YouTube let's it kani ka prothai ka dang sa ngala let no ana kani ka prothai handai gitu ki kenten gitu ki sembok kenten ki banga kran ana ki bri ki snap hadin hapuru ki lonjing ker khu man te la da ki dei pat ki ba play ha YouTube ru let's it ki ba shi kundu marmet ru te let's it don ki parlok jo phi ki ba khak no ki la let no handai hapa phi ken mai ki kenten ki ba ki to ki kran ne ka ai man sim yo phi man te ka kenten jo ki ba hak ka lo kum ta te parapor Wan cuman mi ikan tin ki bas niu bah haba gitu ki priu kin mau itu ka tin ki bas niu ka pikiran kan pen ketang yaki te han rai pile ben kren ki tin ki bah manong ye pile se
mentah pia kenduk kum ni kan poi ke por pi poi no sha poi ke jaka ada ki bi tin ki jok pi belong jing ku kan ai men siam ni kita ki brio men te ka jing mau ba hok kalong jing ku ye ki wei ru om dei ta ba kalong jing ku tang ye pi hale kalong jing ku ye ki ru baby pet Matthias cut line south line ai san Anda kata ki bahak kini tension do. Kong kasi hakai himau pa jongki. Tengi yo ihang ni batang ki bahak kini tension hakai himau jongle. Namar kata pi haban duai kembang orang bener. Ang utrai hukum yang bangan long ki bahak bangan yo tension hakai himau jongle namar ubom hak hi onam yo bentah hakai himau jongle man. Kak sing jongle ko ang kumno Ubadon kishkor ban sneu to un sneu. Namar kata pila yo egni jihi kai kaba pinch ong be kumta hukum yanga te kan solong man ong yepi kan long ben. Te kan ikut ye kan ye jikran da ko ye jik thokana. Don to we khna ba ha to khna ba ye ta yu play. Pula ye yu play da ka ha ko jo play ba kai ka ba ja te ujule pen khai da ka len. Nak wei kacaka, siapa wei pat kacaka. Te hak tak sini ulah pet yang tak leng juku uang ba ni ketika leng te kala i long jot te kala ban ngamru ketika leng te ka bhai nga ba ngan chong si am ta ka si man le tho deng no sha klau bat ngan shna no da ko wei pat te ulah let ken sha klau ban wat ya uta udeng algam mo shnai ta ka leng te henrei la lap no uslap ba la lap no kami ujalan ti ta klau ba ha ujalan ti ta klau ula saman ku slide umi tho sho ban wan thai ru che yen ha deng jong to uslap u ya u ma cha ni cha tai ba u i ko ke yen ku dan ha deng jong ta klau dan ko ke yen te ulet pan yin ba sa to ai yin ba sa yang ga ta shimit na ma ba ha jalan ti te to tu men wo hoi ali rung na ma ba man thai ba slap kum ni te Kum no hi pin hiak shaba rung te dalam rung la ai jauh tau teman. Dalam ai jauh te kedan kuwe ke teman balok rung tau teman. Te kin pran hira shi kan tien rung. Tau kita baru arbu curious na be char shi be kila ya hiak. Te uni la prakat aku ada ni ke te. Tane kini kibri bi shus na be jar ka jar shu ai kran tak ka tahi ka por bu wang rung shapa. Te la rung shapa klan kran shi kan tien rung. Kata kan lok rung ka shus na. Lok rung shus na ma u nak shu kan hiak ka kami. Ungala shu tiada tak kandung la shu snap car wong tek ke ka banjai nga menta kamit danga shibet dalamit shu kie ka kalok kan shu let pet hata ko sindok shu let plet tani tai pia yong an ash tak menta ko khle jong ka shu ombe gili pom chu shi snong komta hana la jaken la ja di pet la te bhawa pakha sa shpau hiak so to ulokan ulat cimta tu piala om kum tahi pas senong tau la ja tiru ulat ken ulit pet ken uang ulat lang kum ta uru la ja no nong ta ja te poi sha ta jaka la poi ha ta poi ka hia ke yes ia la poi ta ki le to e te ki pliang rupa ki le apa jai eh ta te ura wan lap ken ta la wan lap adi uni wan poi le ne te ya pet no sa wan lap ke ki bril ki tra jong tu ka ka bang lamo ka ring sien te upat ulai ni ti jimbang di babang tu ba mang tau ma hangan thia kai no shwa shi phang tu thia kai da la thia ki lawan ke kita ki breu da lawan te ki breu la ong la lap men tak si nong tu ong la lap men tak si yo nong tu bajuan tu ina kan ni ka yin sien te henry uni tau nong tu te kita ki angut ki ba sai tu na ka yin te ula pensung thong ngam thi le manga te re mano ban ko ngu kin nang ko ngu te ki khan ko ngu te ki ong de ban ai ka saja da ka bale kumno da ka ban chu phasi yu te ong de ban ai ka saja da ka ban chu phasi yu te ya wan rot ki brio bar khoi ban ya pet te ban ya ban phasi yu te la kan te u kum ha ka ni ka ding am ka ba he ka ta ding ru ka de kum ka ta hi ka ding ka u le wat ma u ka ta ding ban shna ling te latte tani unang ni latte te naktiru latte te hadin no topat uong ken uong san ai mo
kata kajing kuat te ban penhun ni kini kibriu shua ban yap te tengah kuat ban pani shua ban yap te ai se yang kata kowe shua ban yap te wong to skim wong to pan ni kwa yu wong shua ban yap ko ban tak khadu itu pia ai kan si sedai wong gili pom jangan macam lapai senam chata siapa wong temu ban le dah si yen Tena apa yang kita akan mau lebih di kusut mo, apa yang nasiin, tak tahu kalau dia mulai yok kan mansna lin, Henry uniu nama uniu bahak nem, nado kata kasih ya kata ketupian nem bukan tandan tampak lah, utrai bet baju utrai ulet bet man kayi kumta bat ulong beriu belakang ku, tapi jadi kita yang hiu nan ni, kapot lada kita beriu bahak nem, haka senjam bagi nongson kilat kuban penyak ya kian, beriu pelat, aman, beriu pelat bat nama beriu bahak, uklan dek kumta, repi mana batik sepau barli, kita sepau barli, untuk bahasa apa malki, ubah kelaskan. Utu sudah no, buka mais pak bet dah kaba syukulaskan, sudah to bena yang beriu, tu uniru ada beriu bapap, ulai yo itu tu pia, sudah to beken kembali to gitu di arngot cilok, kisutap itu tu pia sudah to bet, akal ada dua ni apa dikasih jungi ubar di mah, utu bahasa apa malki, tu ulai kum tahu sudah to bet kum tahan re, uniu beriu, uklam pendan kambak lah, ya kata kajingker ku kaba ulai ula ai, kalau kum kambak tanya kata kapor man. Teniru nginom sim kabute ya ka eke bau beli ai ni lesu ai no no ga get hani nginom pendan kampak late kata hari habani snow dan kamu tu beli ule kita badan ong ye pi la pi de ki bri ki ba ha la da ka de ka sni ga ban chim la ga ji jo pi ha renga ne ko e pi ba ka ji im jo bri ga dan ka ti ga jo ble amen te namar kata tu bri ba ha iklam yo kan man pen yap yo ba ula em ko ji em ga ba ha te tong em long ki ba ha ka man เดี๋ยวเราอีกสักหน่อยหนูจะไปดูกัน